VDP na ki 14 tylli ki shnong kiba hap hapoh jong ka sor Nongstoiñ ki la wan lang hajuh ka lama, kata da kaba thaw ïa ka Village Defence Primary Committee da ka jingthmu ban khanglad bad rat dyngkhong ïa jingsniew ba bun jait kiba la sdang ban jlei bha ha sor Nongstoiñ. U Bah Phibarwel Wahlang u la shah jied ban long kum u nongïalam jong katei ka synjuk ki VDP, katba u Bah Liverpool Kharbani u la long u General Secretary bad Bah Mawkyrdor Kharsyiemlieh kum u Finance Secretary lem bad kiwei kiwei ki dkhot bad nongïalam. Ha katei ka sngi u Bah B Blah, Officer in Charge ka Nongstoiñ Police Station, u la shim ïa ka bynta ban pynskhem ïa kitei ki nongkitkam ba thymmai jong katei ka synjuk. Ki nongkren ha katei ka sngi ki kynthup ïa u Bah D Mawleng, Circle Inspector ka Nongstoiñ, Bah Gabriel Wahlang, MDC ka Nongstoiñ, Bah Y Lyngdoh, Honorary Advisor bad kiwei kiwei. Bad u bynriew nga smai bad kular ban peit sian ha kaban ïada ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ri baroh kawei. Na ki pynskhem da ki pulis. Em shem ba pynskhem da ki sordar shnong. Te ki la long lypa ki pulis kiba ka bor ka la don lypa ki tang ba tang ïa ka aiñ kam lah ban bat. Phi don ïa ka bor, ym dei ïa ka aiñ. Te wat shim ïa ka bor katkum ka jinglah ka jong phi, hynrei wat bat ïa ka aiñ jong phi ha la ki jong ki kti ba ngi la dei ki VDP ngi lah ban leh kat kaba mon. Te mynta ka sngi mynta ka jingdon jong ka police department ka jingpynskhem shuh ka la pyni ba ka don ka jingïajan hapdeng ki VDP bad ki police. Bad dei hangne nga ong ïa phi shim ïa kane ka bor ka jong phi, pynbha ïa kane ka Nongstoiñ ka jong phi ba kan long ka Nongstoiñ kaba bha, ka Nongstoiñ kaba lait na ki jingeh jingman kaba ngi don. Bad kumba nga ong haduh mynta ngi sngew sarong bad nga ruh ïa lade nga ong ïa phi nga sngew sarong ban ong ba nga dei Nongstoiñ, nga la leit sha Shillong. Kaei ka long ka jingkhlaiñ jong ki shnong ki thaw ki jong ngi. Police department ngi consider, ngi shim, ngi kheiñ ba ki VDP ki dei ki khmat, ki dei ki shkor, ki dei ki kti kamon, ki dei ki kti kadiang jong ka police department. Kane ka long ka katkum ka jingai bor. Bad kim dei ban sngewthuh ka pla ïa kata. Kumba i ong i MDC mynne ba ki la dei lypa ki pulit kiba ar hadien ki police. Te kane ka dei kawei na ka, mo, nga lah ong ba ka dei ka jingdon ïa ka mynsiem ka jingkitkhlieh jong phi. Namar ba ka, mo, ka la shu long noh kumba ngi trei, phi trei volunteer, mo, long noh kum ki volunteer kiba don ïa ka mynsiem ka jingkitkhlieh ha kaban ïakit ïabah lem, ban ïatynrong lem ïa ka ban wanrah ïa ka jingshngaiñ, ka jingsngewsuk, ka jingsngewsaiñ, ka jingshong shngaiñ ha ka shnong ka thaw ka jong phi baroh kawei.